Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Bantep company yaki klawan bat kiriu shulor kiba karikasi jantia. Kalapan mi uba avna pariat dangshan ulapan ipat ba yaki jinglom jingtem bat ki jinglom thop da ka bapelong yaka exhibition ne ki jingpen ipat ba yaki jingtho jingtar bat ki duler. Kumjo kidor ha kelempong ke bala pelong ha ka office trekam jong ka sengki samla pulie jong ka skol ba nehu ha shillong ha kani ke jing pen inam ke bala sedang nadu ka khat pratrek mentau bena jelio bat ke bankon hadu ka santrek unai tung banwan lapen inam mi kidor kidar bat kitiar kum kawan usempia kiriam sha jong ki kentai bat cenrang bat lapen iru leng ba ka dorki ya ka khanatang ke bayatho ya ka jingedai ka bajan ha pen ukon menreu bat ukla ha ke menar. Ya kini kejing peninam labai tingka dekat India Foundation for the Arts ke Bandapo Nongba, Bangalore. Tengah bayok ke grant IFA ketika India Foundation for the Arts na Bangalore tengah tuak proposal ke ba long akwa penlong exhibition halor kla. But ngakwa ban hakata exhibition ban lam bon ha ki birthday pong kla kum ki jan ki nab ki shat ki dem ki khanakur ki khana jakaru lese ki bede pong kla te lese bun sen mentang im da poi kamau shu ekata namar ba ngim dan kla shu igum dan kla shu hendai kani ga exhibition ka kwa ba kamau ben ki brio ma ba hakki por nine thai shwa ban dan ki suloi shwa ban dan ki tang ki tup du kla ba long ko tiar ba du kla ba ni ki long shwa jungi ki pet shu ba ki yo jingmut nu ki yo kata ka lesika direction no saya bikin ni pai kipun kata ketika wei ni kitong banga kwa kan exhibition man ni kumno ka jingya jan jong brio bu kla ka dan menchua ta dengan suan saya pitang kum ka tin klawat no long ngim ju poi pekat lese balik ki ong klawat hane ni pen prai ka to ka tin ni dong kla bat wan but lese ki long shwa jungi menchua cloud way sao manat uba sakhe ba ju por weekend ba khlan barang ka bor tu brio uba tibet kumu nong ekun kumu spai te ka kusnam ko bahe ul ase ki ong u klawat ndi ku minta shuai spun ju bor steve pun long klawat le ba na India Foundation for the Arts ki maki ba sponsor kene ngat la sisna mentang ale ani research tengah poi keleng sudang khasi jantia panwa yu kla